Amen. Ka jing jung try jung yu Jesus Christ bat ke jing jung blay lem bat ke jing slok jung men sem ba khoi kinon rain kat bat pi baro pi ro ko hanen ko para sachusen hagan step habang yen khmat keduan kedepat ke jung blay ban sim benta hagane kamas ke ba khoi token inai ka nu kadam inai ka jing ro yaw blay na ke benta ke jing na ke benta kajing isnei nagbanta kajing re kajing sumar kajing uyingi iwe paiwe tahagane kasngi kabar kerpang sachisen menta kasngi nirake ya kasngi buram jong kadanut betlem jong kamaria tesoti kabala kerku kakmi jong blai berkakmi jong kabalang berkakmi jongi tahagane kasngi kohanman kopara ngin puson yala kajong kajing em sachisen menen ngi pusan bangi pej hatong ngi don em kadanut jinglei ha ke jingem jungi menta ke step rokum jung in pej ke hato manga mapi ngi don em kata kadanut ke batalam kum jong kam kemi jungi kamaria te soti ko hanman ko para din matagadaw ha ke step habang yeng hakmat blai ban shimenta ha ke jingla niam ke jungi token in penap nang benta ki pop ki sang nang benta ki lat ki let ki tam ki duna jongi baro nga pla hau blei badan gor baro pada pi kamen kepala ban le pos shibon e da ki shimkan da ki tren da ki kam da ki shimlek let da ki shimlek pala sunga da ki shimlek pala sunga da ki shimlek pala pakraw de sunga Amar kata kepala kamaria bakoi kabaya sa kate soti ya kaya berkerukut pada pi bahan kepala banduai dan mentah sunga outside ulai sungi ublai badan bor baro nisne ini badalam apiki pop jungi onyalam ini sya kecing embam jekut amen Traigen rako blai isne Elisha buwen ba kena konkret na banta ke exam bujungki ai botrai na ki ke jingkoi ke jingkia kum juru ke jingnang ke jingstar ke jingsupang
bakin ang la susu ban pamipor ban krekot bakin la ban toba ke exam ke jungki ngidu wairu na gebenta ke igasem jungi ba ban browal hasya madi kong stella mary yopiao bat samut kikun kikti jungki kerpange na gebenta i Emesia yopiao pada na pedang ke jingpang ke jingsidom bablay dragon rat lengba ke jing ke jing isnei berkabor jing penkia jungu un kutai i benyo ke jing kot ke jing kia ke bapura hakal yang kamet berkum juru hakal mensem ke jing i Koblei me walapan kre ai jaka shong kababit na gabanta umensem bokot hagadanut jong kamaria tesoti bala kerku tos ngeusen ban ai ba lengbang ke juya salem ka tesoti omsyam bang ensyam bang ilong ki babet balong ka temple jong ka borom jong me dautrai jung Jesu Christ kun jong me ubi imbar basan sha ringkat bat me ha ka jung ilong ka we jong men sim bokoi ublei junam la junam amen
Gospel bakut kat kum Matius. Hakata kapor about Jisu larung Kapernaum way rangba shispa lawan balakarpa di uong. Kotrai usakri juna utiapang yap siang haying. Bat usiton jur. Bat loong hau ngan wan bat pengkot yu. Hanrei rangba shispa ulapai kitin. Kotrai ngamlong babit bamenrung hapo ying juna. Hanrei shuong tang da kitin. Badusakri juna un sakot. Naba ngaru ngalong bahapo kabor penyat. Bat ngadon shispa hapo jonga. Ngasu hukum yawai ki badulek. Baduway bat ale baduwan. Bat ngahukum yakisakri jonga. Le yakane badule. Habang Jisu layos ngaw yu ulalingo baduloong hakito kibabun yu. Shisha ngoong hapi. Barwat ha Israel nampat ju shem kat kane kajingay. Ngoong hapi. Bon kiyawan namingi bat setngi. Bat kiyashong kawai badu Abraham u Isaac badu Jacob bat kahimab neng. Kat ba yakikon jong kahima en sa shop sya kejingdom habar. Nanta kibreu kan saya yam bat keriat yala kipenyat. Bat hawrang basis pa u Jisul om. Kile ai kan urlong happy kumba pilangit. Di yau tau sakri lapan koit ha katai ka kelepmat. Bat habau Jisu lalai rung haying Petrus ulayo i yang kiau kurem jungu baka tia baka pang kisho. Ulakta yaka kti jungka bat kisho ka penlat yaka. Bat kalaki jod bat kelas dang banai jimbam yau. Enda pramit kilawan lam yau bun kibasong sud badu lobe yakiman simboman da kti
Bad upan kot ya ki papang baro. Kane kalong papan ulang ya kata bula keren da isaya nong YouTube pa ula shim ya ki jing kreu jungi bad lot kit no ya ki jing pang jungi. Ka gospel jung utrai. Jing ro ya me ko Chris. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ. Kumbang hitip mentang kasngi ngirake ya kasngi kraw ane kasngi buram jong kadanut batalem jong kamaria tesoti bala karku kakmi jong blay kakmi jong kabalan bat kakmi jongi iway payway tahagane kasngi habang ngirake ya kane kasngi buram jong kadanut batalem jong kamaria ko hanmen ko para yoleseng ni haban snutho ban ni haban keli lade balai ngi buram lan ngrekhe ya kadanut batalem jong kamaria haban ni posan sohang ka jing im bat ka jing long ka jing ade jong kamaria padu blay shisha ngi i ba kamaria kadon kane kadanut ka bakhot kadanut ka batalem kadanut ka baloi loi nama ngi i ha ka jing long jong ka nadu kapor badang red hadu ka jing long samala jong ka bat hadu long jong ka mi i shisha ba kamaria kadon kane ka jing long blay kadon kane kadanut ka batalam kadanut ka basida kadanut ka baloi loi ban ngi iro kamaria kadon kane ka jing i ka bakerpang ya blay kupa kadon kane ka jing i ka bakerpang khamtame yala ujong ukun kum kakmi bat kum juru kadon kajing i kaba shisha na kabanta kitu kibreu kiban lechaka lane kibadon kamyaka yangi iwe paiwe kadon kane kajing i habaro lightly kadon kajing i hawlei kupa namaru blei kupa udai balat hawyaka udai bala rila sumareka ublei ba ayaka ya kata ke jinglong bat ke jingman jong ka barakhat kadon ke jing ek haublei bat kum juru kum ka kmi kadon ka jing ek ka bakrpang yalau jong ukun jong ka ujisu ngimla ban pet ngimla ban nujor ngimla pas nuthu ya kata ke jing ek ka bakrpang bakamaria kadon halau jong ukun ngi isha den mata kadau wat happening jong ke jing sha sitom jong ukat kito kamaria kadan hasanda sanda jong hoy kamla ban kit ban ba ya gadik na hoy kamla ban kit ban ba ya kata kelun kor ka ba ukun jong kau kit na ka banta ban palaj em ya ka perkai borokoi hanrei ka don hasanda jong kapan pau ya ka jing don rengkat jong ka ban kit ban ba ya gadik na ya kata ka jing e ka ba mo usha kadang ka jing in ka kerpan yaw jisu bat kum juru kamaria kadang ka mensim ka ba ka jing mensim jing in ka ba kerpang yanga ba dia fi bat ya baro kibreu kibadon kameka habangi pe ja ka kampla ka ba jisu le nang kong ru de ka jing in ka ba kamaria kadon nak bantra kito kibreu kibadon kam yaka lengba ka jing in jong kamaria ya kibreu ujisu uyarap ujisu penpau ya ke jing e ke jingu badi ka bor ble jingu dan ke bale kapla ha ka to ke jingeto hari kanan ko hanen ko para ni isha ke ne ke jing e ke basisha ke jing e ke bale loy ke jing e ke bakrau bakamaria kadan ha ka danut jongka de mata ka daw ka balang kahikaya nga badepi ba kamaria ba mangingi de ba rakeken ya kane kasni krau jong kadanut batalem jongka ko hamen ko para kumhagane kasni bangi rakhe ya kane kasni krau jong kadanut jong kamaria ni ha patip yo la se khndia de ka background ane ka history jong kane kasni krau ni te ba ya kane kasni buram jong kadanut batalem jong kamaria kum kathesoti bala karku las dang ha kita ki spas nang ki bakhat new da way rukhot bakarteng u John Youths une le rukhot uba leburam ya kadanot bakhot ya kadanot
jong Jisu bat kumjuru ia kedanut Bethlehem jong Kamaria tesoti. Ti hadin kata pat ngiyoi ukpa bakujungi upopayos ubakhan ar house nam kat kendai spa sapusau upen bena hakabalang barogawai bangin rake ia kane kasni buram jong kadanut Bethlehem jong Kamaria kumbau lapan bena haka arp atarik jong ubnai agas house nam kat kendai sapusau nadu taus nam habaro setelah kapratei kum ki Katolik ngilek buram ia kadanut Bethlehem jong Kamaria Henry house nam kat kendai Henry bu kendai pat hadin jong ka Vatican basakan upop John Paul ubahan reu u penkelano ya kane kajing rakhe ya kadanut Bethlehem jong Kamaria hadin sisgi bangi rakhe ya kadanut jong Jisu lane ka danut bakho jong Jisu ka bangi rakhe manin the sacred heart of Jesus ko hanmen ko para den mata kadau nadu taus ngam kat kendai rupu kendai ngi rakhe ya kane kasni krau jong Kamaria ha kane kasni ko hanmen ko para habangi lapusan kadanut Bethlehem jong Kamaria ngi habruban kelilade hatong dan em kane kajing kadanut jong Kamaria halade habangira ke menen kadanut jong Jisu ban mata kasni ngira ke ya kadanut Bethlehem jong Kamaria ni habang ong hatong dan em kum kane kajing long ni dan em kane kadanut ke Bethlehem ke badap da kajing kabdap da kajing snai halade marway ko hanmen ko para pekmi yalade namar ga i kajing jong Kamaria nadu basdang hadu bakon jongka namar kajing namar kajing isnei namar kadanut jongka badap dakini jinglong babha Kamaria kalaban penpau te mangaba piru klempep habangidan kum kane kadanut Bethlehem jong Kamaria klempep ngila ke ban penpau ya kajing basisha jungi yoblei ngila ke ban penpau ya kajing basisha jungi yo kun jongka Jisu barkum jurung ngila ke ban penpau ya kajing isnei jungi ha ki bru baro kiba ngiem lang misalang kiba ngietre lang rengkar berkumjuru ya kibro kibadan kam yang apa depi habani pai baca ke gospel bamata kesni keba gidak sudah pulai ko hanmen ko para ngui baune u ranba sispa udon kacing ik ke bakerpan ya usyakri jumu omdei ya u bahaying jumu omdei ya kun jumu omdei ya jad kun jajmu Henry udon kajing it ka pakerpang ya la ujong usyakri kane kajing don kajing it kajing isnei ka kerpang jong mune rangba sispa ya usyakri ju ka khot kawar yang apa di piru kumju bat kayetu yang apa di piru kumju bangin hab pandan kata kajing snutu kajing it kamdei ban shom tang hakata ka circle ka jonga ka jongpi kamdei ka hanrei kadei ka ba kadei baniat palat liam ya kata ka circle ka jonga ka jongpi ngidei baniat palat ya ka culture ka jongi kadei baniat palat ya kata ka jai ka kenja jongi ka jongi ka jonga ka jongpi kadei baniat palat ya ka ying ka sam ka jonga ka jongpi hanrei ko hanmen ko para kalong ka basnusi habangi pe jala ka jong ka jigem nga bat pipat ni je kibreu tang ha ka to ka benta ka junga ka jumpi tang ha ka to ka circle ka junga ka jumpi nimla ban pen yat palat ya ka ta ka jungi yaki wei pa hanrai uni rangba sispa udai ubreu bampop parios ngeus pang Jisu udai ubreu bampadan ka jinge yo Jisu hanrai mendapat uyatu yang apa depi ba udan ka jing it ka bakerpang watla ujong usyakri dan mata kedau nirungi haban bud ya kana geluksa jong une rangba nin iken wat ya kibreu kiba ngimito ngin iken wat ya kibreu kiba hapo jonga ba jongpi ngin iken ya kibreu wat kibreu kiba ngimdai ban ijona se kiba kahika imlang kasalang ka jungi kahika ngimdai ban ije ki henrai token ngin penpau ka jing it ka jungi yaki kabaharpat ni i baune rangba
haba yosngeu sapang Jisu walada umdei nombot jung Jisu walada umdei uta uba laitu bahau Jisu handrei tang shu yosngeu ya kerdeng jung Jisu bau Jisu wan sakata gajaka nguyu i ba u don kata ga jinge upli yala ka jong kadadot bandon kane ka jinge bat ka jing priang yau Jisu batang Jisu ubala ban kata yau ne sakre jung bala ban pengkoyu kumba ni yosngeu ya ka jing duai la ne kinten ki ba uni urang ba ong ngamlong ubasyong hop ba mewan rung hapo ka ying junga han reshu ong tang ka ktin uni usakri jung me unsakot kane ka jing duai ka ba manga mapingi duai man kastat la ne man kapor habangi wan ba chimbenta hakayu karis bakoi kam tame haswa bangin priang yu Jisu kamet bat kesnam ko juku kohan men ko para ni duai ya kane ke jing duai ke ba laksat na lasim na kikentin jong une urang ba sispa kotrai ngamlong ubasyong hab lani ke basyong hab man rung hakadanut junga hanrei ong ken tang kikentin ngan sakot ngan sakhia ngan sayo ai kata ke bor ban id ya kibreu kiba ngam pajuit ban ije kibreu ya kibanga na isi mensua ban ije kibreu palat ya kayin kasem junga palat ya kata ka circle ka ba ngan ngadam ne nge kane kade ka jingi kai ka ba ngiyo ken ko hanmen ko para na ka jing rakhe jingi menta kasni ya kadanot Bethlehem jong kamaria klempe pune urang ba bayi ngiyos ngeo ka gospel udon kum kane ka jing i jong kamaria den mata kadau ba ula ban i wat yaw tau syakri jungu usyakri ubah po tam jungu ubadai ban le ya ke e ke ba mo upha lane uang ko hen ko para to ken hagane kesni ni duai na ke banta kane ke jing e bang la ban e pala liam ya ke jing e ke ba ni don ha ke jing em jungi ke ba banta en yoro yaw Jesus Christ Yen ngin plai la ka chong ka jinge nga nge how they pa ban go ro kun tao ka neng ba do tao Jesus Christ ko mo ma re ju kun tao ji ya ba ko no man sim ko ya ba ka ka ma re ya de sati para sha ka be ko Dios Pilatus la sana na yu la ya pa la tabiru la ya shi ya ha tasmi ka ba la mi ha ki ya ulat kil syaknain kusong syakamal ublay kepada borlaro nam trawan bat mengisar di ilmu ibayab nangai kau mensil bekut akabalang katolek bekut ada jinsalok kedekut ada jinhabi kipok ada jinipat kedok berhak jinim bom cukut amin. And by life spot no sound, life no sound. Aku yang baru punya dan tubuhnya wantewas Gajing insong dan roh Rajong ini ujungnya Usyau ada kulit Haiden bamiku syanan sah Dodoai ko para pakai jingpinya junga ba jungpi kan long ba penyang junga kemadu leu kepa badan bor baro. Dodoai jingpinya jungpi kan
Tok mi ko try ya ke jing tuai ber ke jing terwa jong kirunge jong me. Ya kibala wanra ban kan mau ya kamaria bala kerku kakmi jong ublay. Bakin long kiba me pediang snow ba bat bakin ai hangi ya ke jing yarap jong ke jing map bat jing pen yasuk jong me dau Christ utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Token tu yalaki danut. Tong nang utrai mlay jongi. Dasisha galong basong hak bat kabade kade ti jingi bat ke jing pen em yangi. Ban yaro yaki kamba jong me. Ha ke jing kuntu nam ya baro kerukut bat kamtam kat bangidang ken mau ya kamaria katesoti bala kerku. Ban pen bena ya ke jing krau jong ke jing is jong me. Ha ke jing raya ro jong me. Namar dasisha melale ki kamba krau. Na bokut shabokut kaprathe. Ban mela pen priang ya ke jing is nei bakrahai jong me. Na kapateng sha kapateng. Ha ba mela kmi ya ke shakri jong me. Ha ke jing long red jong ka. Mel ai hangi len ba jong ka. Yau nong seng jong ke jing pen im yau ben reu. U kun jong me utrai jong i u Jesu Christ. Len ba jong u ka kan hun jong ki angel. Kamane ya ke borom jong me. Bat ka kmen hakmat jong me shi jinam. Ni kerpat ya me. Tu ai ba kisur jong i. Kin ya so bat ka jong ki. Ha ka wei kasur jong ka jing raya ro kat ba ngi pen bena. Dasisha malong bukot katrai katame jong ke jing kuit baro. Namar kata ngi kerpat yame dopan kuit pen kentang ya kine ke jing terwa jungi. Dak bapa yamen sim jume kum kam jer alor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kamon snyoba ula pediang ya ke jing sha shutom. Ula shim yukpu ban kebai nu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u om. To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi. Ha ka jukur kam enda lalaya bam ula shim yukukuri badik baingu biang yame ulai hala kisundran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jom kasnam jonga jom ka jutang batamai bat bom jukur ya ka ba enpenmi na ka banta jongpi bat na ka banta kibabun na ka banta ka jumap ekipop tole ya kane ban kan mau yana.
Kajing maya jong kajing Bangi bang yu ne upu Bangi jika kani kakuri Ipena kajing yap jong me go try Namar katra ngi bapan mantra ya kajing ya par kajing mi pa jun u ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bada ko kuri jong kajing pan em ngi dai nuai dem namar malanyo yangi ki babit ban yang akmat jong me bat ban chakri ya me da kabas nga red ngi karpan ya me bangi ki bayo banta akamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapan ya tali ka wei daw man sem bakoi Token mau ko try ya kabalang chome kabla priang hasatla ka pertei bato penjana ya ka ha ka jing e rengka badulio ukpa ba ko jingi ul ban marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ke man ki para shinrang bad kan thei ki bal yatia da ka bakramen ya ga jing mi pat bad ya baro ki bal klat no ha ka jing isne jong me Top diang yaki shaga jinsai kakma jong me. To isne yengi barok ni kerpa dia me. Barin kat kamaria te soti bakoi kakmi jong ublei. Ujisa bakoi ukurem jongka ki apostol bakoi bat barok kerukoi ki belapen snu bahaya me pateng lapateng. Ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut. Bat pengenira bat pendan burom yeme daw kun jong me uji sukris. Dau lembat u badhau kalong hame blek pa badan bor ha ke jing long ka wei jong men sim bakut baro ka borom bar ke jing ro chinom la chinom amen kum blah kum yangi dau long panem bat kum lehi kai gi dak tin blai ngi no banong kum pa jungi ba apneng kalong bakut ka teng jong me Kanuan kahima jome kalong kamon jome hak leu kumap neng toai ngi macha kejumam jumi kahala kesni patama ngi kerengkan jumi kumbali rogi mapi ke balas niu yangi arwadi alam ngi sha kejum shoy hanrei na palaj ngi na kabas niu to panlaj ngi kerpat ko try na kejing snow bar ha kejing spon jome toai jing sub jing san yakisni jumi Kenang ba da ka jing rap ka jing isne jome nin lai barabor na ka po bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ka jing kerman ba khot ba ka jing won pat jong nong panem jongi u Jesu Christ na ka jome ka long ka hima ka jome ka bor ka buron chinom na chinom Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jome ka jingsuk na yapi ka jingsuk junga nga yapi wat pet yaki pop jongi hanro yaki jinge jong kabalang jome badha ka jingsbun jome to aya ka yaki jingsuk bat ka jingatali ka we kat kum kamon jome mame be manusun shar junam la junam amen ka jingsuk utrai kan barabor Rengka bapi Ong ini terwa ya kada ka jingsuk iwe ha iwe bab jingsuk bapi Oh
rod jong blay ha kmi ubakit na yaki pop jong kapatay suk yang ki balasha khat sha kane ke jing kawai jong ukun lam rod o kamrat nam shom ha man ro po ke yin chunga and raise on and ke men se chunga sakia
me kan wan kai ma ju me kalong kamon ju me ar kendo kumba neng ai ni mata ke jambam ju me ka ba la kisni kata ma ni keren kan sini kumba ni ru ma bi ke res ne ni saga jing pensoi henry palai ni na krisne amen kublai ko maria kabada pe chinai Raya mapa la kerkuya pan peleng kitei ala kerkuya so ko jong pa jisu ko maria ko yo kni jong lai tuai na mentas ni ko mentar ko sunya sunya amen ka buram apa da ko baram sim ko amen dong ini aduai Endala penlong yang kinongoyo benta haga jingsus pa bom jukut ngikarpat ko try bamangi kibatkan mau buram ya kami jomukun jome ngin sneu kraw haga jing pura jong ka jinga e jome bad ngin yomat ya ka jing ya roy jong ka kam jing penim dau kris utrai jungi utrai dan rengka bapi ublei badan barbara unkur ko ya pi Pa pada kun pada mansem bakut amen tolisu I baca kriya try dan kecing I jompi markel yang is no ya play En var aspa kakwe. Ar raile.